U MLA ka 2 Jowai Constituency Wailadmiki Shylla hynne ka sngi u la plie paidbah ïa ka shlem pynmih lyer oxygen kaba don ha MCH Panaliar Jowai, kaba la shna kyrpang halor ka nongrim ban ïarap ïa ki briew ba donkam oxygen na kaba jingïabit jingpang COVID-19. Ïa kane ka oxygen plant ha MCH Panaliar Jowai la shna ryngkat ka jingïatreilang bad ka United Nations Development Programme bad ka sorkar ka ri Japan. Ha kane ka sngi plie la don ruh u Saron Paswet, EM in charge ka JHADC kum u symbud kongsan, nangta u Oktomewot Lamin, nominated MDC JHADC, ka Dr. R Pormen, Superintendent Jowai Civil Hospital, nalor kiwei pat ki doktor bad ki nongtrei ka tnat ka koit ka khiah, ha ka jingïalang ba pynïaid da u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills, u Garod LNS Dykes. U Wailadmiki haba ïakren u la ong ba ka West Jaintia Hills ka long kaba don bok tam ban ïoh ïa kane ka shlem na ki 11 district, bad kane ka jingjop ka la urlong dei lyngba ka jingsngewkhia ka sorkar jylla. U ong ba ha ka sien ba ar jong ka jingwan ka khlam COVID-19 la don kumba 51% na pdeng kiba shitom dei kiba donkam ïa ka oxygen. Kumta ka jingdon kane ka shlem ka la long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah ka district, khamtam namar ba ka jingjaka sumar shimet ka rem dor bha, nalor ba ki briew ruh kim ïoh shuh ban leit trei leit ktah. Ka sngi wa dap da ka jingkmen, wa sah kynmaw, neibhah wa da ïoh i wai ïa kane ka plant, kawa ïa kane ka oxygen plant, kawa ïarap shibun, khamtam ïa kito ki patient kiwa em kam ïa ka oxygen. Te nga dap da ka jingsngewnguh, da ka jingkhublei kawa kyrpang ïa ka United Nations Development Programme, kawa lyngba kane ka program, lyngba ka jingïarap ka fund na ka Government of Japan, te da ïoh i ïa kane ka plant. Te nga, lada em ki heini jingkyrkhu leh, nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka UNDP, kawa da fund ïa i ïa kane ka plant ha kine ki por. Te ym toh ruh kat kane, hynrei em le tylli ki plant kiwa da pynïoh ki hapoh ka state jong i. Te man skhem kiwa em bha tam, ka West Jaintia Hills man i kawa em bha tam, kawa da ïoh i, kawi na ka district, na ki 11 tylli ki district, da ïoh i ïa kane ka plant. Te man ko ka jingkyrkhu ko skhem, te nga e khublei ïa, kamjooh leh ïa ka state government, kawa da em ite i jingsñiaw, i jingïoh em kam, i jing em ite i jingpyrkhat neibynta ki nongshong shnong jong ka district jong i, te da pynïoh i ïa kane ka oxygen plant. Neibhah kam da TV, kam da ïohi, khamtam ha i jingïatoh wa kane ka second waves, wa da wan ha kine ki bnai ki la dep. Da ïohi wa toh mostly hi ki patient kiwa wan sha ki hospital. Kam 51%, katkam ka survey, kam 51% na kine ki patient toh wa em kam beit ïa ka oxygen. Te da ka jingïoh ïa kane ka oxygen plant, man skhem ko ka jingkyrkhu, ka jingïarap ko khroo, khamtam ïa i ka district, ko da ïohi ha kine ki bnai ki la dep, da duh i ïa ki mynsiem, ïa kiwa ha ïing ha sem, ïa kiwa ïajan jong i. Te nga ngeit skhem mo, lyngba i jingïoh ïa kane ka oxygen plant, ko man ko ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong jong ka district. Neibhah, ho, em hi ki private hospital leh, ki da pynkhreh, ki da em ïa ki oxygen, ki da em ïa ki kam ter ter ter, tang tip ba i ko em ka jingsu, ko wa heh bha. Te man ko ka jingktah ko khroo ïa ki nongshong shnong jong ka district. Nalor wa da kam mini por, wa da khang lut, ym ïoh de, ym em de ka kamai ka kajih, ym ïoh de ki u lai khih lai kreh. Te nalor nei te sngewhap ki u lut te ki phaw phaw lak. Te man skhem ko ka jingkyrkhu ko khroo man da ïoh i ha ki government hospital kam kine. Wa man ko ka jingkyrkhu ka jingïarap ko khroo. Wa kine ki paidbah ym duk de kam ki appeal leh ïa ki paidbah jong ka district. Neibhah kam da TV kam man katte hi. Ha kylleng ka pyrthai, ym pu em ka jingsumar lane ka jingïada ko paka neibynta u niam COVID-19. Tang du ka vaccination dang hi, toh kawi kawa ka jingïada kawa em ko TV haduh katte. Te nga lyngba neini, lyngba ki press and media, u kyntu ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka district jong i. Kamwa neiliang ka district, da dep ïa chong meeting i, na ka por sha ka por dang kine ki taïew da dep leh, da ïa rai i, wow leh i ïa ka extensive vaccination program. Te kam man katte, da dep identify ki leh kam 64 tylli. Haduh 64 tylli kine ki vaccination center ki da buh i kam man katte. Te nga kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka district. Neibhah kam man katte toh i dang duna bha i. Lada compare i kiwi kiwi te wan ki district, ka West Jaintia Hills District toh ka dang pynïoh ka dang shatri bha ha i jingïatoh wa ka vaccination. Te pynïoh kane toh Ym ong ngi wa toh wa ryngkat ïa kata ka vaccination, hynrei pynïoh wa toh kam ka district ba em ïa kata ka jingche, ba em ïa kata ka jingshna jngai. Ho, tip ba i bun ka kata ka misunderstanding, lane ki fake news, to circulate. Te nga kyntu ïa ki paidbah, sngewbha ham ngait beit. Neibhah kam man katte at present, haduh 28 crore ngut ki bru ki la dep ïeh ïa kane ka vaccine. Te nga ngait skhem ba nga wat baroh kine ki em kine ki frontline workers, ki medical staff, bun ne ki dep ïeh ïa kane. Te nga ïohi baroh mem ïeh kane. Te nga ngait kyntu ïa ki paidbah, hau ïa ngait beit ki, sngewbha peit ïa ka surveys, peit ïa ka data. Sngewsih u ïoh, wat ki bru ki stad ki tip leh ïa teng ïa u. Te nga kyntu ïa ki paidbah, sngewbha mo man ki u ngait beit. Peit ïa ki study, consult ïa ki doktor. Neibhah dang ïa ki sngi u dep leh da em uwi na ka program u dang ïoh, ne na kane ka NHM u dep pynman ki hawa da ïoh la ïa u kylli ïa kita ki, ïa ki wan ki wan ki daw ki ïa ki pynshai ki ïa ki wan ki wan ka jingktah kam man haduh ne ka sngi. Te nga nei te daw kyntu kyrpad ïa ki nongshong shnong ïa ka district hawa na ka health department, na ka district administration, te leh ki u doh ïap u pynkhreh ïa kine ki vaccination center. Te sngewbha ki u ïa mih u ïa khreh lang chirup chirup wa ka district administration wa ka health department, ne chirup chirup wa ka sorkar leh ha ju i por, ne bynta u ïa i u pynduna lane u pynduh pyndam ïa kane ka jingspread ïong une u coronavirus. Te nei liang ïong nga la announce leh, nei liang ïong nga la han ki jingïarap iwa khian leh da ong wa hadien ha kane ka, ha une u bnai naduh 21 tarik te toh naduh mynnin haduh u kut une u bnai, ki wan ki wan ki family kiwa ïa mih kiwa wad ïeh ïa ka vaccination ïong ki, daw jied i 10 tylli lyngba ka lucky draw, daw jied i kam 10 tylli ki longïung kiwa daw ïeh ïarap kam ki kynja scholarship ïa ka wan ka wan ki khon ïong ki kiwa em hei pule puthi, ïeh kam ka jingïarap scholarship hei dor wa 5000 samen. To o tip o i jingïarap wa khian, tang nga ngait skhem mo jan kam ini por man ko ka jingïarap wa khruh. Te nei liang ïong nga ym ïoh de ïoh klam chibun kyntien. Te chwa u chong o sa shisien ngi ïa khlem da mylliñ u e khublei ïa phi khamtam ïa ki doctors, ki nurse, ïa baroh ki frontline worker. Wa da ïoh i naduh wa sdang kane ka COVID-19, te wa phi de leh phi u preh khlem thiah khlem chong. Da ïoh i bun sien da em ki por ki por kiwa phi ym ïoh de phi u ïa chem kiwa ha ïung ha sem ïong phi, em khamtam ki doctor ki nurse, u em ki khon ki kti ïong ki, tam la ïa chem u pait u ïoh ki khon ki kti ïong ki da ïoh de. Te nga e ka jingïaroh u khruh ïong phi. Te nung ki ïoh u Blai Kynrad nang theh u kyrkhu kyrdoh ïa phi, dang ïoh phi ka met ka phad u chait u nang, dang ïa chuh chuh phi, chuh phi ïarap ïada ne kata kane ka spread ïong kane coronavirus. Te nga da kine kyntien.